on thau ain thammai ha parliament hakaba on penbun ya kidkhot hakador bar lok sabha sya ka praspa san pheongot ka khubor na New Delhi ka ong baka sarkar India kadang penkrek ban penbun ya kidkhot jongka lok sabha na ka sanspa sau pulaingut sya ka praspa san pheongot bat kate kan pelilat ru ya ki kenthe bekinyo elaka jong ka bha ban mikmat hakador bar lok sabha bat hakidor bar jelaru kumju lai thu bakatika bil kabadang penkrek kalayaj hakidkhot jong ka parliament na kabanta bakinyo ya ka jingtip lang haswa ka jingshong dorbar kabalai sngi kenti kate ka hing dorbar kabakerpang lakhot khnang na kabanta ban menjur ya ka an kaba ai bha lai phulai persen ya ki kenthe ha parliament bat kumju ha ki hing dorbar jela bat ban penbet biang ru kat kum ka khana samri jong usnam ar hajar khatwe ka jing penbet ka bathmai ka long bakindon praspa santili kidkhot haki jela ba pher bat salai santili haki jela riet bat barok kinpoi syaka praspa san pheongot bat kate ka ain thamai kan trekam nandu ka election lok sabha ka banlong house dam ar hajar ar pheu khandai kiliang persya kimya hab bagi jing phya constituency kan trekam nakakhana samri jong usnam ar hajar khatwe bat ki seng san perthei bakan thup ya ka AAP RJD bat ka DMK kinya kunteng baka de ban sim ya ka jingkhen na ka jingkhen khana samari jong usnam ar hajar khatwe kiliang persya bakon thup ya ka kongres Trinamool kongres lasngeu thu bakin sim mentalang ha ka jingelang kabanlong hayingsa jong u Malikarjun presiden jong ka seng kongres u direct MP jong ka Trinamool kongres ulai thu bak ka te ka an kan kham pinlet jingmut ha ka ba phya constituency ban ya ka batheu ban ai bha kerpang ya ki kenthe bat ukuliru babale onwan ra ya katika an haka khandriu terik uyayong ar hajar ar pendriu habaki election syaki dorbar jela kinlong haka ar plai terik bat ar pukundai terik yayong ar hajar ar pendriu ulo ong susu baka BJP kan don kam ya kilang persya bakin kersian lang namar bakate ka an ka don kam ya ka jing menjur jong kidkhot ka ba ar naka lai benta banyo ya ka jing penlong an jong ka parliament